Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakabenta ka nursing but paramedical course, ka bala Ïathuh da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hadian baka Sonam kala lek ban pendam ya di haki pulet. Ban hadian bagi pulet kila yo ban kem ya ki saungut ki beri ki badan keti ban penyap ya Raja Raghuvanshi. Ki bahaya sam jo Raja Raghuvanshi kila kendit baka Sonam ka Poisha Uttar Pradesh. Ha ka jinga keran bagi la pathai kubor ka Kmie jo Raja ka Umar Raghuvanshi kala Ïathuh baswa ban ya pen bai Ïathuh. Kala don ka jinga kendu baro arliang ki bahaya hasam ban pen la kia internet ne em iwe. Bat hadian bu Raja baka Sonam kila ya menjur baro arngut la pen bai bat pen Ïathuh eki haka khatwe terik ujemang arja pesan. Ka Sonam kala sa hayeng jongki la kendai singi. Bat day haka arpo terik ujemang arja pesan bakilami lek honeymoon Meghalaya. Kalau ong bahayeng baro kimtip ya ka jing temu jongki bandai Shillong. Namar badai ka Sonam ka bathit tiket ling sun. Ha ka banding kong kalau ong bawat Raja ru kwa banwan. Henry usupun hon la ka penhon ya ka Sonam. Ka Kmie kala persang ban ken maulut baro ya ka jinga keran jongka bat Raja. Kumju ru bat ka Sonam bat ka wei ka ba ka ken mau kalau ong Raja Ïathuh haka ba ka Sonam ka le Jngai bahana bat ka le kumbomon ya bat kimtip bakan poi shadu ni put. Ki bahayeng bat ki pat ba ki bajudan rengkat bat ka yeng ban ai mensiem menta kila dawa balada dei baka Sonam kadan ketilang ban penyap ya Raja yakaru de ban penshutom da ka jingyap. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs. This is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.